Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Kehenyo Trip Youth Council Narpo Circle haka arterik mentau benai naiwing arjar arpo kala lej IT de ke jingtho saka office jong ke Meghalaya State Pollution Control Board ban penpau ya ke jing persha halor ke jingkhot penlong jong ke office u Deputy Commissioner ya ke jing pen snopet ba ne ke public hearing ke ban salong mentau benai naiwing haka pelau jong ke office trekam jong u ke badan hakleriat East Jentia Hills District kumban sukdeu hangni ka office jong u Deputy Commissioner kala khot penlong yakani ka jingpen snopait ba hadin baka Star Cement lom snong kala terwa ban penhe ya ka party motion ka badan hakasnong brichernot ha East Jentia Hills District u General Secretary jong ka HYC Narpo Circle uba Albinos Lingdo uloong baka seng ka kren na kabasay baka nam ayla dalay ru em ban penlong yakani ka jingpen snopait ba kat baki karkhana penmi daubilan Kimburam ya ka soskular hakabaya day bat ka jingtungkam ya ki try muluk kumba 100%. Nakaliang jong ka seng kala kenturu ya ka office jong ka Meghalaya State Pollution Control Board bat ya ka office jong u Deputy Commissioner ka East Jentia Hills District badai ban penkin ria no mardor ya ka ni ka jingbo sngi ban penlong ya ka jingpen sngo pajba syakasnong bri chernot hakaba ki pajba ki bekersan bat ki bepersha kinyo ye shim bentalang ban penpau ya ka jing sngaw ka jongki nang liang jong seng hak last week la de ban pa ko pi go show DC jong Essential District te ke ke bangi so phala nang liang jong seng yeng be nong rem da du bangi da du bala sedang kan hering ni persya ban adu mentaru ka jing persya jong hi ka long ba ka panen kong ka long ba ni kam konsen ha bai de bat ka chai ban riu ka long bangi e ba hakaliang thunggang thungjam dadu mensuangi la pha ai kibru lajong bangin ya kren stai gi cement plan baro unde dang Star Cement ru kalong baga first agreement la dangam bakla gade ki ji kod juki ban thungkam 4% ni kibru jungi ki try muruk Henry ko bosopsi kalong menta la dangi leun na ko por kim po tiao shu ya ke chai ban riu jungi Henry ki batri hangte gi long tanggi chokidar la ne ki security guard ki de kibru jungi Henry ki wi ki post ki lawan rai kibru ki na bar tenang lang jong seng ni persya jur ya kene ke kam golong ba namar bang yui begini ki bruk kim ken snap andre ngim bong se ban yang persya rat ba ya kene ke bentala dangi pai namar ki babun ki samla jungi ki blak pendap bagi jing pule paper ki la pendap bagi diploma paper ande ndaki wan sini klem kam klem jam la shu pendap daki wei pat ke jai pendriu baga ba kham sngo si shu golong ba hape dei bat ka jing long jong ki Star Cement kalong ba kham tam ha kene ke pandemic COVID-19 bala dep ni ba ki the jing ram ta ki phaulak se ki woi pat ki state jung kri India Henry ka bas ngulungo kolong po ga jela jung ngi so hatong ila byang se ni de ga jela ga baduk ka badang don kam sipun ki jing ram khamtam ka company ka badon po ga jaka jungi ka dei ban consent ye ki breu jungi kat ka ne ki jing crisis la ne ki jing kerdu kam do jam ha tu ko por le ka jing crisis abe de ka pam ka di mar ki breu kemyo ban le tre le ta ba nang ta kolong ba ni ba ka ne ke kapan jauh umat ane kapan dap ramah ke jingmut jing berkat jungi kum ginong ilam seng phalang mat ka benta ka bang ku ban ong kham tam ke district council ha ku por ke district council jungi ka ba la ban ong ba ka de maka ke tenrai lane ka babat ke kendeu ke siap Henry watang khendiat ru kino ki donation ngim he ki newspaper ha ke tu pandemic tan Henry kat sabar pan ngi yui ke ne ka long ke magini ki kini ki breu jong kini ki cement plan ki uroi lane ki khen deu thalai ke jai ban reu jong te de lor kani ngum rim ngi ker pan jur ya ga district administrative of Jentil district ka jimut jung public hearing kalong ban pensing pai ba ha ga jaka bati ya utu umar om ban pensing pai ba apo DC office nagalang jong ka seng kumbangi la rai du manchwa ngini yang ba ha ga nong rim ko boskem bat nginom ailat hiro lada ki le da kabor ngi bong se ban le da kabor tengah ong kum ne DC badon burom lane kinong me khmat jungi badon burom snow ba wat num kdia jubor lane wat num pen thangding lane pen hit klumare ki kun samla namar ba lada pe pinsit ki kun samla yo le se ki kun samla ki bakla lanti kajing ba khli gede ki jong pe nang leng jong seng ta una ka leng jong u ong ba ngi nang leng jong i la dep ai ka clearance certificate bagi penle ke kam hak jo ko por ban bu ke trik bat ka jaka public hearing ke de ke kam jong ka DC office
district administrative. Nakaliang so ngan forward ya ke ba ngi wan bu pensngo umsara siya ke ministry hak beda ibat kenika jing persya nakaliang jung ibrio jong kathan jungi hapo na po pat nakaliang jungi kebangi persya kalong kaju kepor ketu kejaka kumpakapa mata bawat ketu kawak luka kelak kelarong labun si ngi lapan pau kim press kim media bat bun si ni kepai ba kelas sakhi dal ki jong ki khmat ibrio usang sutu kathan bat wat ketuga sanctuary wildlife sanctuary kebadan hapo narpo kan sesyak ta dakan ni kejing penyar ya kan ikom ti mau shun jong kan cement factory tena tak ngi persyak jur bat kipai ba hina ketu kathan persyak jur bat kim kwa hiru ba kau pateng juki da se koi kapo sisian kesngi kan poi kapo ba watang ka om bekendi kamlong syu bat kala er beken ring musim kamlong syu da kejing ta jong kan kejing ti ikini mau shun da kejing wan ra ya ki tiar ban ti beper kata de kawai ke dau ba nim kwa bat nim ailat hiru bakin nang penyar susu